Ka Seng Samla Pham Lapong Pham Sohthri mynta ka sngi ka la pynkup burom ïa ki 15 ngut ki khynnah pule jong ka shnong kiba la pass bha ka eksamin SSLC bad HSSLC. Ha katei ka jingpynkup burom na ka liang ka Seng Samla ka la aiti ruh da ki mementos kum ka dak ka jingsah kynmaw bad ban ai mynsiem ïa ki. Ha katei ka jingïalang pynkup burom u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh, u la wan ban shim bynta kum u kongsan ha ka jingdon lang u Dr. Esra Syiem bad u samla Arston Manbha Ryndong Sngi kum ki symbud kongsan, ki nongïalam ka Seng Samla bad ki nongïalam shnong. U Bah Mayralborn Syiem kum u kongsan u la ai ka jingïaroh ïa ka Seng Samla Pham Lapong bad Pham Sohthri kaba la shim ïa ka sienjam ban pynlong kum katei ka jait program. Bad u la kyntu ruh ïa ki khun samla ba ki dang ïaid trei shitom ha ki jingpule jong ki ba kham shalor, la ki leit ban bteng ha kano kano ka jaka ryngkat ka akor ka burom ban long ki samla kiba tipsngi bad tip briew tip Blei, ban kiar na ki kam sniew bad ki jingpynshoi ba har rukom. Ki program kiba don jingmut na ka bynta kumno ban kyntiew na ka bynta ka career lane ka lawei jong kine ki khun samla kiba ïeit ki. Kane ka program na ka sngi ha ka jingïohi ka jong nga ka dei kawei na ki program kiba long kham kyrpang ha ka jingshem ka jong nga. Nalor jong kine ki ban pdiang ïa kane ka jingpyndon burom, award, ngi sngewkmen ba ki don kine ki arngut ki samla kiba ha ka jingïaid lynti ka jong ki, ki la pynsngew kumto. Bad ngi baroh ngi la ïatip ha ka jingïaid lynti ka jong ki kam dei kaba suk. Kumno ka dei ka combination jong ki success story kaba ngi don ha kane ka sngi, nalor kine ki ban shimti ka award, sa kine ki samla rangbah ki don ryngkat bad ngi. Ngi ai khublei ïa ka Seng Samla ba ki shim ïa kane ka sienjam, kane ka initiative kumno ban pyndon burom, khnang ba kan long kum shi bynta ban ai mynsiem kumno ba ngin nang ïaid nangne shakhmat. Ka them ri ba hoi ba ïeit ka jong ngi, la shisha ngim pat lah ban pynmih shibun kiba nang kiba stad lane kiban bat ha ki kyrdan bapher bapher. Hynrei ngim shym la sahdien ha kine ki juk kiba mynta. Lada ngin phai ha ka pule ka puthi, lada ngin phai ha ki nongïalehkai sports, ki athletics, ki football, ngin phai ha ki nongïalehkai ki activities, ki discipline bapher bapher. Lada ngin phai ha ki program kiba shim bynta ha ki entertainment, ki nongak film, ki jingrwai, kiba bun ki bynta kiba ngi don, kiba ka them ri ba hoi ka jong ngi ka la pynmih ïa kine ki khun samla ki rang kynthei bad shynrang kiba pyndon burom ïa ngi. Ki rangbah kiba la leit noh shadien jong ngi, ki don shibun lada ngin ñiew kiba la contribute, kiba la noh synñiang na ka bynta ka ban kyntiew ïa ka them ri ba hoi jong ngi. Lyngba ki kam bapher bapher kiba ki la leh bad ki bat ha ki jingïaid lynti ki jong ki. Ngim lah ban klet ïa ki nongïalam kiba la contribute na ka bynta ka jylla, na ka bynta kane ka them ri ba hoi ka jong ngi.